baduk himo ba wan hakalong yin ke baduk ba de pai ba jong ka jela me khalia hi nong sinong jong ka jela hi na kane nga kwa ban pen pau shapi ya ki jing e mo ki ba ngala siem ha kane ka kum ha kane ka sensyar kane ka khadar ka ba de hapo kane ka jela jong hi bangi ki baduk ni siem jing e ba na kata ka daw ngi de ban husiar ba bangi Christian ya gibreu lane ya ka parti mo ngide banjit ba ya obreu khnang ban tip ban sngeu thu mo nak benta jongi ki baduk ki barit ki baria namar phila tip ki barius pa le de seno hi kin sem jing e wala da ngitip ba menta ga nadu ki kiu bah ki tax nadu ki petrol nadu ki nadong sedong hi ka sarkar ka yo ba na ki tax ngila tim kano tang na petrol tang na ki khau ki mo ki ba don ha po jela jongi na ki wine store na ki babun jai ki ba pher na ki hotel na ki rei ka sarkar pat menta kam don bisa sei kata ka pisa ka jalut barok khoi nane kata gine ki parti ki ba mi khmat hangne po jela jongi sei ki bu ya kata ka pisa mo pisa bagi layo lum katu amar barok kane pisa ka de bagi olum nangi ki pai ba ndai kum mensiwangi siong kali sa silong sa jawai ngi siong tang sispa tangka ladam mentapat arspa sampeo kalong kala rem siapa pelate namar balai karem namar naga dei naga jing sim ka sarkar ya ka tax yang petrol ka bahe te ka petrol ru ka kiudor nang ta sak kinong kamai ru pihak ban sim ka bahe kane ka kta yang ngi bru ki barit baria ki bru ki baduk mo ki ba jinjar te nak ta ka dawngi de ban jit bahaya u nong mi khmat ane ka parti ka ba long ka bala ban pet ya kane mo ka jing ka bala ban penhiar ya kine kitak namar kamantoy namar mentang yos ngeu bah ka sarkar ka pemi kita ki skim ba bunjan kita ki fokus kita ki PM kisan kita ki labor mo kita ki skim yang ki nong rep lane yang ki breu ki baduk ki barit baria re gine barok ki mentoy kim ayu regine namar balai la habang perkhat ngisiu ya ka bai kali ka bahe ngisiu ki jingbam ki mar ki mata ki bangi bam ki de ki ba remdor sudah long kamen toy su kini ki skim na kata ka daw nang la ka ba bannya ka bayo kini skim nang la ka ba lada ka sarkar ka la ban penrit no ya kini ki tax mo amar ngila tip hi menta ka sarkar NPP ka la serim kum ka BJP hapo central government sipo Delhi mo kum ka to hi ki tax kayo sibun ba tang ba kapisa pat gamdon rei haba ka ut ba gamdon pisa ki MLA ka thit da ki klur tip seno kayo pisa pan ka thit ki nong kersan khnang bakan yo biang ban thau sarkar mo ka NPP ro ka long kum ne hi ka ya serim ka thit ki breu ki ba kumno ki he ki hain ka thit khnang bakan yo biang ban thau sarkar ha kane ka jela jong hi mo ngamong banganda kan so than hadu kata-kata ya gine ki parti rei kat kum kajing yo i jonga bat ki pai ba ru barok ki pai ba po jela ki la yo i ya kane mo te wat la ki bun namar mentang yo i ibun gine ki rali ba pelong da gine ki seng balang rei da mentahi galong babun ki rali ndala jankut kane ka sansnem labun ka rali mo kane galong ka bas ngeu phla sisya balai ki bun tang kane ka por ta ka daw ni pai ba barit bariang isu lengo mo habala jankut ka por ya dawa ka mo ni ya dawa ya ka hok pai ba ni ru ki pai ba ki barit baria habala don ginong yelam yangi bangin let ya sandan lang sakita girali ni lade habala don ginong yelam yangi ginong nikmat mo itur bet rei ngin tang bangi dang lengo hi na ka ka daw ba long ne mo lada wat lada ki tur sepang ki imlang salang sepang ki khana samla sepang ke sepang ki pai ba ka hok jong pai ba ru rei ka dang don hi kata jing snyo longo namar bala jankut ka por tip kan poi se kan point em sha ka thong kan ga jing yakhi mo kan ga jing dawa jong ni ki pai ba nang sarkar namar kala jankut kata ka snem ka sensar sarkar ka NPP kala jankut te kan ga jing yakhi tharai te lada ka poi sha ka thong ka biang
breyok kanek tang siteng porpat ta kadau pi te tang kawe hi ngakwa ban ong ya ki paiba bapin ya nang banjit ya kinong mikmat lane ya kandidat ya ka parti dak bas ngeu thu yang hi girit kiria namar ya ki bari uspa leite kam dadon kata jing dak ki udor ki marbam mardi ru ki yo pisa bantin ki biang nre ya ki baduk pat kalong ga jing ka bakrau mo habala ki kata sejerong te kimar ki mata ru ki jimbam jingdi ru ki ka bailek baiwan ru ki la ki ulut na dong sedong ta kadau pai ba siwa bangin jit ya obriu lane ya ka parti mo ide banda husiar bha banjit bha ngate ngaku we ngakwa ban ong mo te ya ka parti ga tang ya ka parti ga NPP bat BJP te ya ka BJP ru lada la ban weng no nang te na po sentral namar ngila tip hi ba kini gidau baro ke long nadu na trai nte na po delhi ila penmi kita ki penhek kita gitar ke mo ta kadau ni yo sngeuro ba hak hubor mo ni yo i ba ki parti BJP kathit ya kita ki breu da ki hapo arphe klur be kathit haman la we kandidat we male kithit mo te long rei kapisa pat kamdon re nano kayo pisa par bantin ladam de kapisa ba kayo na pai ba kata phi kalong ka ba bha ta kadau ngide ban husiar bha bangin yo ban rat dingkhon ya gine gi nong bam sap ya gane ki sarkar bam sap mo ne po jela jong ni tang kata hi nga kwa ban ai kita ki jingtip jing sempang jonga sapi ki pai ba ki paraba ya duk paraba ya sem jingjar bangin nyas ngeu thu lang ya kata au ne usne marjar ar kulai ban bangin nyas ngeu thu ba banjit ya kita ki parti ki babiang no amar ngam ong bang adon jingkersan hakano parti ngam don kano yang ta de ngam don jingkersan hakano hila ban tep ka sebab hak kata muslim jongpi tang bang ada long kabala te ba pinjit ba ya ki parti ki babiang nane ya ubreu babiang kandidat jongpi mo sala ka jong kathan tang kata hing kwa banai kene ki jingtip jonga sapi ki ne ki jing lim jingmut jonga mo boleh sibung